Kajing puli na kitab Deuteronomy. Kalnong basaw ko dekat banengkong patsan haduk kendai. Te menta ko Israel toda fikir ya ki an bat kiriti an ki bangal hikaya pi batole eki kenang ba pindup bat pinyo le rong banda khol ya kata kari ke bau trai ublei ki department jong pi uai pi. Hey sumar ngate ngala hikaya pi syapang ki an bat kiriti kumbau trai ublei jonga belah hukum yang bapindup rakhe yaki hakata kari ke bapin sarung banda khol yaka tu sumare ki batole eki naba kata kan penpau ya kajing start bakajing syampang jong pi hakmat ki brio kini nda ki sngau kini ki an baro kin saya ong da shisha ki brio jong kane ka jaj ban rio ka bakrau ki long ki bastat bat ki basyampang ti ka eken kata ka jaj ban rio ka badon ublei badon hajan jongka kumba jan utrai ublei jungi hangi kat abangi khot kerpat ya u ka eken kata ka jaj ban rio ka bakrau ka badon ki an mikiriti ki bahok hadu kata kum kane ka an ka ba ngalap penpau api menta kasngi toda pikir toda syarai bah yala ka mensim yo piklet no eki bagi khmat jong pi kelayo i yo kijak lengat nak dono jong pi kat ba pidang to hikaya ki haki khon jong pi bar haki khon ki kseu jong pi aktien jong utrai kasam shispa sa punyo ko Jerusalem to pendan burom yau trai ko Jerusalem to pendan burom yau trai ko Sion to yero yau blei jongpa pula penskami kinar khang ki kerdop jongpa pula kerkui ki khun jongpa po jongpa ko Jerusalem to pendan burom yau trai upha yala ka ktien saka perthei bad upan trekam stat yala ka hukum upan hab ya ka yor kum unyu lang bron usapriang utha kum udepei ko Jerusalem to pendan burom yau trai upan pau yala ka ktien hau Jacob hau Israel yak kirai bishar jong u syam lale kum ni bat kiwei pat kijat benriu syam lahikai yaki syapang kirai bishar jong u ko Jerusalem to pendan burom yau trai kajing puli naga gospel jong Matthews kalenong kabasan kan khat nyeu hadu khat kendai wat tharai bangalawan men pendu pendam no ya ka any Moses bade kajing hikai kinong itu lupa ngamuan men pendu pendam iki Henry ben penbiang janai iki ngai thu shisha hapi kat badang sa ka beneng mat ka kendau enam pendu wat iwei dak red jong ka an tad endala pendap baro namar kata jaruba penkhen wat ye ka hukum ka barit tam badu hikai kiwei banle kumju enyeu ye u barit tam haka hima beneng Henry jaruba kongo ye ka an badu bahikai banle kumju unlong bakrau haki hima beneng ka gospel jong utrai